ke Joint Action Committee Master Rule Worker Union jang ke All Meghalaya Master Rule Progressive Worker Union ke jing dalang mat ke All Jaintia Master Rule Worker and Labour Union hakasni baar khat new trigulber kala pelau ke jing lang hapo susut ham auditorium Shillong penyatai kiman badan kam hakabai dewi ke Master Rule hakani kasni ladan lang baro news pak ngut dunai kenong tri Master Rule kibawan syakani ke jing lang lingkat kinong alam hibakam tobi ba kru L Parat Presiden ke AGM RWLU ke Kong Dayu 1P Yakai General Secretary AGM RWLU uba Bimper Lindem General Secretary jangka GACM RWU uba H Karbani Presiden ke AM MR PWU lembet kiwe kinang kitkam hakini kejingalang layak keren yakiman badan kam hagaba kejingbam jupa menteri rangba kejela ukon rat kisang ma halal ke memorandum laai da ke GSC kejing pensengit kam jubor ke MR casual worker ketulak badang sa ke MR at casual worker dang ma ban penjor ke jing ki kadau palong ba hagine ki benai pradeu chief minister ula ong bang ni kendo yang ni hari benai Januari wong hak patient ngai mentang ila abado benai Februari mendir tiki kam ki ba jia mentang kalong ba ki babun ki nong trai masterol ki dai ban syong thai interruption snam kira sha syong jubor di department tang naga daw ba chief minister hado menta tre banya kendo na khadi te na ta daw mat kendo gila don te kene ga dai ka wai ngim ban si ban kendo agani ga meeting te ya smi no suro ta jing rai ka rai bangi sim menta nang ne ga long ba ikermen ba lang ba kan ni meeting konrat sangma chief minister jongi un khon no yang ni banya khot chaga jing kara balai ngi ongom ta namar ba khnang banya sai umdai mi ko ayu chief minister bani kendo ini mereka daw ko long ba ka tanat try kam personal ba ka finance ka dai ban mo adon jingi dai pa ro haj ya kerti ang try master tingi sim ga rai ba lada sngap lada khot ya kare ni hagini gis ni te khandai tarik dirong ni banai April ni sunam ajar rio ngin chong kalan ngorno ngin mi no asurop sandan hai ka jaka phini te ka jaka ngin yap perkhat ban perlong hang te hap mot jong pian nang ba te kata ka dai ban kong habakot ladam la ngim ban se ban sim no ban mi hir lekim sha engi ngi haban sim ba ban mi ba asurop daga bol ni i ki jing do wa ka jong phi ka shu phat thong chim tho kimi man no ka ki sen lai banai kimi ba kamtang na personal tanda kita ka jing tho ni seu deu ba ban ya tho ba kim trai kam habo ki office sarkar bala kim trai kam imat ba ki officers ki khlam yo ikir order ne ba kim tre ban pen trai kam kalong kom kita ka ba ndrip san snam de chong thai ndrai ki nong trai ki officers ki ong ba ka san ro pra kita ka don ka jabeng ka perkhat ka jong ki te ka wai pat gede ban kiu ya ka ban kiu ya ka ne ka bible asngin kidon ka unskill semi skill highly skill rai kenero ibra tai parat sansnam ki officers concern kidai ban kiu kidai ban trai kam rai kiniro kram ban trai kam kita ka dega ki kam ki mi man nga po tang ba ki officers ki staff ki trai ban trai kam ki ing ki department ba kam chakta ba masro kemalong menta ka department ka PHE ko malong menta barok ka ke department ki ba try kinong try kin la ban poi hado lai sawajar no kita ki sakta ba na hado menta ya ka RCW ka ba dai ka ai ki ba ka dai ban la try ka menta ka jo lai usno ka than try ka kapisa ke dai ban yo man lo banai ro kalam try kam yo hado ki sa ko lai banai sakawai pa ka department ka dai ka agriculture ka handloom ka weaving kini dai pun ka dai kilong kami kiri yo sla nang tapat kin ai ban mi ki khnya pin thai ni ki jan ka baga sarkar manta ka i rong kaleng berthai ki dan khnya rung dia andre ki nong trai masteron ki yo bisa sisen khandai banai ka leng ka halum lai ki ba trai manla ka sungi ki si banai andre hado manta no bana Julai kimpat yo ka baino balai khot yang nomor ka jingkular ka jong o larsen kawai ke ong ba how December kendo kumni yakran baru ong be patient I'll meet you on the month of January
next year. We'll have a good discussion. It's very important issues. Kabaarpan haka pa ka pre-budget bo interact bat ngi kinong sungsno. Hang toro ngi lapha ka message ng ba account jo. Haji nga day bat ka VDA ka ba kam trekam ang bana October. Kataro la akular hang bakba. Ya kan ka VDA ka ba trekam arsen system strict April but strict October. Kani karang mandatory ya kan ni uang ba are going to examine it. Dan rai ngimtip kay pat kadawalan dat kini. Kaya ibu ipat akan ni assembly budget beladap bu. Living kilong kemis na. Kanday banay empat yok tulong. PHE lai banay. Kirang bon siya gitu. Ladakin kidiu sebro kila apa ikat no hajar kulur. Kaya kata ta ngam dan kajing kanya ngata. Kata kahaban kerli na ka finance department na makadaitang makabala ban ay kani. Ang kinong tray bro kay kan no. Haka roughly kajing kendo jong iman ke district nilai kendo kalapan poi apa life how life sanajar. Tabro ka jala. Kila banda. Mga kinangta ke babontang minong tray kadai po PWD road building mechanical maka PHE. Ni iba pidawa ban thung kampura ru yekini gi bla tray khamslam. Halor kan ni pi gamdai bangi dawa ni ki dawa makam trikam kadon ka RCW. Duduk ka kandai spa kandai penrius na. Kato ka kam trikam. Kadon ki vakansi ha group di post. Teman ha ko ni ki panai beradab nagliang kabin ni iba kila pediang ka government kala pediang ban pentrikam ya kan ni ka RCW. Baka ong ya ptha ya barro ginong tray gi officers. Kidon ki vakansi group di post thung shwa gi senior mo sa RCW. Rangi si berbantip kum ong PHE. Kabarim tam department. Rai wairom pad yo RCW. Tegi post vakan post ki bon. Rangi tip ba ki thung gi officers, ki bhayeng gi officers, ne thung gi minister. Rai gedai hok jong imyo. Kiba tray kan snam tray. Ha? Kiba tray kan snam. Ki RCW ki ba tray dunai ke snem kat kum ka kendan jong ga an ki dan hok pan yo ka RCW. Ba pi ong ban kiu ya ka bai nong sngi ru dei. Pila ban tu manta kat no ka bai nong ki yo. Namar pi don skill and skill roughly pila ban tu skill and skill kat na ka kat no ki yo manta sha ka kat no pi kwa ban Kalian ke labor department ke don ke komiti ke ban pej ya ka kidor ki marba mardi kat kum bala ai board na katagaan ba stuk April stuk Oktober ki de ban pen ki lada ki marba mardi ki ke hayawan te ka ba menta ka latest ke dai stuk April arjara pusan tahagan ni ki unskill ki yo menta san spa sa hoi tengka ki semi skill san spa prapulai ki skill rispa apusau but ki highly skill rispa ripusan kani ka dai stuk April arjara pusan ka stuk Oktober nagaliang jang ka labor department ka klem pentrikam hana kay ong kadaw ko long ba ka GST nagaliang government of India kala od ya kataka rate ka dor jam ka tigi marba mardi hayew hanni hajalla Meghalaya ro kila hier dor tenta kadaw klem trikam tangipan ngi ong bangila pagapaleng ka kiw dor ki marbam kiw dor haswa ka Diwali ngi yo ibo panir uhier dor kan kapaleng ka kiw dor Tamantala yun ni ka stuk April hajar pun riu kalau iban try kam ro manikis ngi ngilo ya baka ka LPG kala kiam repotong ka company ang bam kala kiu dor tenta ka damat kalong kulmar rom try kam jong ka labor department bat ka sarkar jilla bro kawai te kawakom san shu hang ne ka bangidang lengo hadok menda kadai ka labor code kadai ka bor ka bala pengkup bor kat kum ki an kendon ki bala ka government of India kala yangi kinong tribal la baro kumjo i master talor kani kala pas government of India na do umray November ajara persan henringi lengo hado menta ka klem trikam hajala Meghalaya kat bagi bai pat ki jalla kala trikam saj halor ki jing labor code la daga trikam ga labor code ki master ke de song thai repusna kin yo ya ka EPF KPF kadai ka bala don lupa habro ka bi jalla ka India kidai ki masterol ki don hon ban yo nada don ka to ki masterol kim don kam sho ban kulmar ban kata ka lawai ka jong ki kam long arten sho namar EPF
kadan kabanta baka sarkar ke jala ka haban contribute nang tan na kulong tray ro haban contribute tekan ka ko ke khia ro kan pai nang ba kan ka EPF tingilong mo hado man ta balay kan kam tray ka te na ta kada man kini ke ai ki jingjia ha so ha jala ngim ban se ban sim no kan ka rai binghapan paghi de ka khamjo ladaga dawayang iban ladaga wayang iban yami hasurok na dabal song hajir ro ngim ban se syo na mark po ula dawa kayo gi marbam bela ki te kani te gai tingi kwa ban penbaj ban persyak sarkar sai no igani ni kwa ban penbaj ya kerkom trikam jong kitanat sarkar kat kum kendon jong ka an ke lebako ka baar pan kalong ba ngim kwa ba ki officers namar menta ki pensilur ban tray contractual ki thong contractual han rail da ka lebako kam tray kam hangne kumno pinla tray ka contractual ni kwa ban gong get kam sarkar kimla si banthong nong kela abon pala man la wai po malero ukran ye kani ki officer kren hendrai ye kale bakot ban pentrai ka tala trai kam kale bakot kalong kabiang social security ka jinya paro ta ka bakhado tam ka bang ngisngosi menne ga ya kren bakin rep hongot ki MLA ka mana kani ka shwa ka budget session ngila kren ya baro gen rep hongot MLA ya baro ki politician baro inong kit kam juga political party wadam kan mau ngitang po election wadam te jingkang po election keren ni kini po assembly andang ni seusi hado man tao wairo MLM dan bakran tigi kanan iyo po election ki ong gi pa gi badok ki bakardo ki balasmi kibon ki political party andray man tapan ndan wairo ba he tangga yunong tangga ketin kam Dapat orang bagi ni bagi dia kelab.